Ka Hill States People Democratic Party jong ka Mawkyrwat Circle mynta ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ka 9 tarik u Naitung 2022 ka la ïoh ban pynlong ïa ka jingïalang paidbah ban pdiang burom ïa ka jingwan rung jong u Bah Medal Singh Lyngdoh bad ki katto katne ki nongbud ban long ki nongkyrshan ba pura jong ka party, kaba la pynlong ha madan jong ka Nativity Hall Mawkyrwat. Ha kane ka sngi da ki hajar ki paidbah ki la wan tuid ban sngap ïa ka jingkren jong ki nongïalam ba khmat jong ka HSPDP bad ha kajuh hi ka sngi la ïoh ruh ban pynskhem ïa ki nongkitkam ba thymmai jong ka HSPDP Mawkyrwat Circle ba kynthup ïa u Bah Nolipstar Lyngdoh kum u President, Bah Medal Singh Lyngdoh kum u Working President, Bah KD Wanniang kum u General Secretary bad la ïoh ban pynskhem da u President ka HSPDP Central Body u Bah KP Pangniang. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Bah Panborlang Ryntathiang bad ki nongkren ha kane ka jingïalang ki kynthup ïa u Bah Nolipstar Lyngdoh, Bah Medal Singh Lyngdoh, Bah KD Wanniang, Bah SL Paliar, Bah Kolan Marwein, Bah Hadrian Lyngdoh, ka Kong I Kharbani kyrtong HSPDP Mawhati Constituency, Bah Pynwan Sylliang, Bah Witing Mawsor, u Bah Donald Best Nongsiej uba la ai ïa ka jingkren khublei. La pynshit pynshngaiñ ïa kane ka sngi da ka jingrwai Ri Khasi Ri Khasi na ki samla pule na ka shnong Mawlungwir, ka jingshad na ka PHL Group bad ka jingrwai kyrpang na u Frederick Lyngdoh Tongkhar. La mih ki phad nonglait ban ïaleh ban pyllait luid ïa ka jaitbynriew jong ngi. La mih ki nongïaleh Hill State ban pyllait ïa ngi na ka ktien jong Assam. Balei kane ka pateng kaba mynta pat ka long kumne? Ngi mutlop, ngi klet bieit, ngi bha bieit. Nga ong wat nym shah pynbieit shuh. Lada ngi dang long shi long kumne, nga ong ka jaitbynriew jong ngi kan sa dam, kan sa duh akoi ka sngi, ngam tip. 100 ne 500 ne 1000 snem hadien nangne ngam tip. Hynrei nga tip kaei kaba u Maieit la dep ïathuh lypa. Da ki phew phew snem ki beit ki ong u Maram. Ki ong u Bah Huping u dei u Maram. U kren bieit, u tip aïu uto u Maram. Hynrei baroh ki jingeh kiba u Maieit u ïathuh ba ngin sa ïakynduh kum ka jaitbynriew ki la urlong. U la ïap, u la ïap mynta ba ki ïaroh. Kaei ba u ong Bah Huping Kharara ka la dep long. Kaei ba u kren Bah Huping shaphang kata ba ngin dawa la ka jong ka jylla hapoh ka Article 371 kumba ïoh u Naga u Mizo, oh, ka dei shisha. Katne phi ïa wan, leit sha la ki jong ki shnong ki thaw, pynshai ïa ki paidbah ba ngim donkam ïa kita ki dealer jong ki jaitbynriew. Ngi donkam ïa ki briew kiba don ïa ka mynsiem ïeit ri, kiban ïada ïa ka hok long trai jong nga jong phi. Ba pep phi ong ïa qualification, qualification ka dei tang ka added bonus. Lada phi kwah ban long ïa ki nongïalam jong ka jaitbynriew, phi donkam ïa ka mynsiem. Phi donkam ban ïeit ïa ka jaitbynriew. Phi donkam ban sngewthuh ba kane ka jaitbynriew kaba kyrpang, kaba U Blei u la kyrkhu haduh katta katta ba ngi donkam ban pynneh pynsah. Ïoh ngi long kum kiwei ki jaitbynriew rit paid kaba ka history ka ïathuh. Peit hapoh America ki Native Americans lane ki Red Indians ki dei ki trai jong America. Kaei kaba jia, la wan ki dohlieh, ki la pynlong mraw ïa ki hapoh America. Ki la pynlong ïa ki ba kin long tang kita ki minority ha America, bad mynta ki dohlieh ki leh trai. Bad phim lap shuh, bun na ki jaitbynriew rit paid ha America ki la duh ki la dam. La shu pule ïa ki tang ha ki history, la shu buh ïa ki tang hapoh ki museum ban ong la don kum kane ka jaitbynriew rit paid kaba bam kumne, kaba riam kumne, kaba shong kaba sah kumne. Phi kwah ba ka jaitbynriew jong ngi ruh kan long kumta? Ha kawei ka sngi ki longdien kin sa buh da u dak jingkylli, balei ba ki longshuwa ki jong ngi ki bieit haduh katne katne, kin wan ban bynthiew ha ki jingtep ki jong ngi. Kaba ngi ïoh. Naduh ba ïoh ïa ka state, sub state haduh ka full state. Ba ong ngi dei ban don ïa ka state ba don boundary. Tang ka HSPDP hapoh ka jingïalam jong u Hoping. Ba haduh mynta 50 snem ka pynshisha kylleng, ngim pat don ïa u Khursang. Ngim pat don ïa u Khursang. Ïa kata la kren lano? La kren bad ïaikren bad jukren bad jingdawa da ka HSPDP. La ngi kren la shnong khyndew la shyiap ka jinglong trai. Ki Maieit Hoping la kren ki kong bada bad kiwei. Ka Khatara ka dei ka aiñ kaba ïap ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ba ym shym ai bor ïa ngi ka jaitbynriew. I kong Kharbani kren kum i candidate jong ngi na Mawhati. Ba ïa ka khyndew ka shyiap ka party jong ngi ka la ju kren ruh ka sdang ba dei ban ïoh ïa ka bor na ka sorkar India ba kane ka state ka jong ngi kan don ka bor khawai, lane ka bor ban synshar ïa ka khyndew ka shyiap kaba dei ka hok long trai jong ngi ka jaitbynriew. Ym ju don ba sngap, ym ju don ba sngew, ym ju don kiwei ki party kiba ju kren ïa kata. Ynda mynta ka snem 2014 ba ka wan ïa ka jingbam na ka NGT ïa ka jingkhaïi ïa u dewïong lane ïa ki mawshun bad ki minor mining kiba ym shym la lah ban ïaid lade kumba long kiwei pat ki state. Ngi shem ong pleng dei ka HSPDP kaba don ka nongrim kaba ju kren bad ban im ïa ka jaitbynriew. Khublei shibun ïa phi ki paidbah, khublei shibun ïa phi ki samla, khublei shibun ïa phi ki riewrangbah na kiwei pat ki party, la ka dei na ka Congress. Bad shuwa ba ngan shong pynkynmaw tang kawei, la dei Bah Rowell im don shuh ruh. Na pdeng ki nongmihkhmat kiba mih na ka party ka jong ngi, kiba i Mai Doping, i Bah Rowell, ngi don lang haba nga long MLA. Tang kawei ka story kaba nga kwah ban buh hangne namar ki don hangne ki rangbah kiba ïeit ba la pynjop ruh na ngi. Ba na pdeng jong baroh kiba phet na ka party ka jong ngi, kum ki MLA kum ki MDC, ki don tang lai ngut ki rangbah kiba u Mai Doping u ju ïathuh khana bad ngi, kiba kim shong na tum na dih jong ngi, hynrei kiba ïakren haba shit haba shai kum ka sngi. Ba ki da mih kata ka long uwei u Bah Peter Marbaniang. Ïa nga te ngan mih ma ïeit na ka party. Ngan mih ma ïeit ka party, ba ka constituency jong nga ka khang ïa ka National Party katkum ka situation jong ka. Kane ka party HSPDP kaba dei sha ka party kaban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, kaban ïada ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Ha jingshisha ha kine ki bnai ba la dep nga shu kwah ban ïathuh ïa phi. Na ka liang ngi, ngi don ha kane ka party UDP. Kumba la i Bah Nolip i la ïoh ban pynsngew ha phi ha kine ki khyndiat minit. Te hynrei na ka jingbym ïasngewthuh bad na ka jingshah ïehnoh na ka party UDP, ngi la ïoh ban ïakren ban ïapynbeit naduh u president rangbah bad naduh ki nongkitkam jong ka CAC. Ba sngewtynnat ba sngewkmen ka long ba mynta ngi ïoh ban don hangne bad ban pynskhem ïa lade ban ïasoh bad kane ka party HSPDP. Nga kyrpad ïa phi ki rangbah, ki longkmie, ki longkpa, to ngin leit phai hangne, ngin pynpoi ïa ka sur jong kane ka kyrteng HSPDP. Kumba u Bah Doping u la ju hikai, u la ju pyni, u la ju pynpaw, u la ïeng skhem ba kata ka nongrim ban ïada ïa ka ri, ka jaitbynriew, ka khyndew ka shyiap. Ngi ngeit skhem bad ngi tip skhem ba dei lyngba jong i ba ka party haduh mynta ka la biang la song. Hooid, kumba uwei u rangbah la ïoh ban pynpaw mynta ba ong ba kane ka party ha Mawkyrwat ka sa ïap noh. Hynrei ngi ngeit skhem ba ha kane ka kynti kaba mynta lyngba ka jingïatreilang shitom ka jong phi, ngi ngeit skhem sa shisien pat ai ba u seng un sa kyrkhu. Nga ym shim bun ïa ka por ba ki nong bun ki rangbah ki ban sa kren ha kane ka por. Ngi sa nang ïashem, ngi sa nang ïarung ha ki shnong ki thaw kumno ban pynskhem bad kumno ban pynkhlaiñ ïa kane ka party. Nga kyrpad ïa phi ki rangbah baroh, ki longkmie baroh, ngi sa nang ïakynduh, ngi sa nang ïashem bad ngi sa nang ïapynkhlaiñ ïa kane ka party ha ki jaka bapher bapher. Kane lehse ka dang dei ka sien kaba nyngkong ba ngi ïakynduh lang hangne. Bun ki briew ngi pat ïakynduh. Ngi ai ka jingkitbok kitrwiang ïa phi ba ngin sa nang ïakynduh biang sa shisien pat. Te ngan ym shim ïa ka por, kumba ka por ka la ïaid, kumba nga la ong ki nongkren ki nongbun. Te kawei nga shu kwah ban pynshai ïa phi ha iwei i dei na bynta jong nga bad kumjuh na bynta jong phi. Ki bun nga sngew ha kine ki sngi ki taïew ki bnai ba la leit noh, ki bun sa ka jingpynthame, ka jingpynsngewthuh bakla ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Khamtam ïa nga paidbah nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ba phim dei ban sngewthuh bakla. Ïa nga ki bun kiba ka jingkynnoh jingthoh kaba la long haduh kaba ym sngewthuh sngewthaw shuh. Ïa nga ki ong kumno, balei phi pynkut ïa u Bah Pep? Bah Pep lei ba dei tang u under matric. Nga shu kwah ban pynshai ha khmat jong phi paidbah, lada nga dang dei tang u under matric, ngan ym treh ban ïeng election. Kata kaba nga kwah ban pynshai ïa phi paidbah. Bad ka qualification jong nga, shuwa ba ngan file nomination, da la dei ka por nga sa submit ha ka DC office bad baroh ki certificate. Ym donkam ban da batai bad ban da pynshai. Kita kine ki seng ba nga la ïakhun na Mawkyrwat. Mo, te hynrei nga leh kumno? Haba U Blei u ibit ïa nga, u jied. Ka shu pynïahap noh ïa ka ktien, shibun nga jied, hynrei la khot. La jied te la nga shah khot, nga trai hangne mynta, nga la ïeng kumwei phara rangbah. Nga ïeng kumwei phara rangbah, nga trai nga long principal ma ha ka skul. Te hynrei u ïeng ngan leh kumno. Te shuwa ba ngan rung sha kane ka party ruh, nga ong ïa phi mo. Te nga la pyrkhat bun bun sien bha sha kano ka party ngan rung. Te nga la pyrkhat bha, ngan rung sha ka UDP ne ngan rung sha ka HSPDP. Nga la jied ïa kine ki ar ki party. Nga la pyrkhat bha. Te nga ong kaei sha ka jingïapher hapdeng jong kine ki ar ki party ruh. HSPDP ruh party ruh, UDP ruh party ruh. Te nga ong kumno ka sa. Te nga peit ka pule ïa ki jingthoh hynrei hynrei. HSPDP ka ong ngi kham concentrate ïa ka kali Khasi Jaiñtia. Te nga ong la don ka jingïapher ïa. Ka peit sa ki UDP ki ong ngi te naduh Ri Lum Garo Khasi Jaiñtia. Te la kham ïa la ïa. Te nga phai sha ka party NCP, NPP. Oh, ka party jong ka North East ki ong. Te kata ka ïa ka ong. Te nangta nga phai Congress, Congress ne te baroh shi India. Te nga ong sha dei kumba ong ki briew ka party HSPDP ka party na. Ka dei namar concentrate ka pynleit jingmut tang hapoh Ri Khasi Jaiñtia. Te nga ong te ngan rai noh hi ba ngan pynïasoh bad ka party HSPDP. Ha jingshisha nga la phone President ba. Nga la phone, la phone ïa nga, nga la phone ïa u. Te ong, balei Bah Hadien phi la slem katne katne sha ka party HSP. Nga ong nga la slem te la slem. Tangba nga la don sa 30 snem ban ïatrei sha ka party.